Sibenta ban lum ban lang ki khun samla jong ka balang Katolik sning parisi borokawai khamtam ban peneteli borok lang ban donru ka jinget sotu jumut nakaliang ka seng samla Katolik sning paris kala pelong sendon da ka program balatip kum ka summer fiesta lane ka religious festival hakani ka program jong ka seng samla Katolik sning paris la pelong ru ya ki program baper nadu ka jinge kop peninam ya ki jing shet jing bam baper ka jinge kop roi choir lembak ki jing lakai babunjan ya kani ka program la pelong ru kum ka wei na ka jing pengkret jong ka balang Katolik sning paris ka banang pengkret syashat ban priang ya ka lengku dap snem ka ba arpusan lane ka silver jubilee la sakhi ya ka jing simta ka bajitham jong ki khun samla baro jong ka balang Katolik sning paris hakaba hakani ka program la sakhi ru ya ka jing simta de ikong Magdalene sokmi maulong ibalalong kum ikongsan nalor ufadar Lawrence Karuni Ufadar Tobias Karngap Kenta Kumjuru Kinong Yalam Lani Kinokit Kam Jong Kaseng Samla Kibakuntup Yoba James Bond Jana Ubade Presiden Uba Donbor Maulong Ubade Usketri Jong Kaseng Samla Nakaliang Usamla James Bond Jana Kum Presiden Ula Pempawe Katong Jong Kaseng Samla Kamtam Halor Kene Ka Program Toh hakaban kong habide bat kene ka program ka bamata sni ngapan pau ka jung kublai ka jung songu yo blai nong bu dong tau lang ba ka jung dorkal ka jung apa ding ka jung pengkrek ka jung ya kene ka program te kumba PE menta ka beneng ka long ka pengat bang gelak ban pli kene program apa ding ka jung ipu iping rekat ka jung don lang ki khon samla rekat ki chief guest badan boram jungi tengah soban hadin ka jung pli kene program ro na kaliang i chief guest i jungi i kong Magdalene saukmi molong la pli ya kene program ka jungi so dap ka jikmen habade bat kene ka program ka bam takasi ya habade bat kene ka sama fiesta ka bangi labu ya kene ka kerteng ka disi benta ka bade bat ka na kedit Spanish ka bumut ba ka religious festival te kum ka we ka kum ka kunhun samla ngi sim ya kata benta bangi rakhe ya kene ka sngi kum ka jing keduk lang jong kun samla lamar ba kum ka haka paris ka jungi ngin sa kenjo ya ka arpsan snem ka silver jubilee Habunai Desember, teku mentaka sengipat ngi perlong kenang ya kene si bentaru bangin yo ban pendap ya kewe ke benta ya ke ba nak thong ka jungi ya atli ki thong ya ke bangila bu katpang jong mentau snem kata kalong ka thong ke ban kalong ban lum ban lang ikon samla te kene ke si benta kene ke program ka mentaka si kalong sya si benta bangila ban lum ban lang ikon samla bat kelala sisa ban simti hala ki jong ki benta hala ki kam ki bangila benta ya ki kene kalong si benta ka bangil ra ya ke jing itli ke jing e bat response tri ka ba kum ki samla ki di bandon ya kum ka jing kli ya ka balang hibur away te ka ar kalong pat ba ka thong ka pasan ka ba na preng ki santli ka khadu ka long ba ngin kentu ki sap ki pong jing kun samla te si bentaru mentaka sni adin kene ka inauguration ka jingpli ya kene ka program mentangin sabut pat ya ka choir competition ya ka ba hadu nyotli ki choir napo ka pares ka jungi kin sa se ki sap ka ba meki ki don ka long syak ka bentah ya ka ba ka thong ka jungi bu bangin kentu ki sap ka ba kon samla ka don te kata ka de ka jing temu na ka liang jungi ka seng ka bang perlong ya kene ka program ka beri mentaka sni ki wipat to habide bat nalor kane ka choir competition na kaliang jungi ngilabu ya ka we ka live gospel band ya ka ba na kaliang ki samla na po pen Ursula Paris ken sawan ban pen ya ka sap ka ba meki kidan kenang ba ki samla hapo ko Paris jungi ken yo ya ka kin yo mensem ya ka ba ki babun hi ki samla na po ki Paris na po ki kenhun kidon ya ka sap ko juki te kane ka ta thong ka ba ngi khot ya ki kenang ba ki samla na po dong than ke jungi paris jungi khamtam bakin ya kata sap ka maki kidon kin yo mensem lam ya kata ka bentah kata ka jungi te hadin kane ka live gospel band ngidon ro ya ka food fest ya ka fun fair ya ka ba halor kane ka fun fair ba ka food fest ka de si bentah ka bangi bu ya kine ka long bangin yo fun na kamta ka jung lo Joseph na kamta ka de jung ka jungi ya ka silver jubilee te sakawi pat hadin kane ka live gospel band ngin sabut pat sibit ya ka DJ ya ka bawai na ki kon samla na po ko pares ka jungi ubala dep ya ka jing puleh habade bat kene ka DJ kun sa ayangi sibit pon pen ya ka sap ka bang udan ya ki kon samla po kene ka pares ka jungi te kata ka de ka benta ki program ki ba menta ka singin ka yang ka pares jungi ngi penlong habade menta ka sing to habai dei bat ka program mentasi ki riurang ba
kibala don kiti kibala ket laba lem kibala ai jumut lem nam taban pon ulong yang program keba ngamla ban klet nangkong ifada rang ba jungi pada Paris Press ifada Tobias Khanap Benta EU Director jungi pada Lawrence Karludi iba Niki Kha Thangmau i Kong Sofia Khakrang i SGO jangka Soyong jangka Department PHE badan Bantalang Bayarap yangi haganeka program khamtam ya babon ki samla kibala don benta halala ka jangka benta nak benta ke jingbet jingbiang jangka neka program kata ke ki si benta kibala don benta halala ka jangka benta ban penbit penbiang ya ka neka program kayo ko ba ini sama di program toh habide bat kata ka kubor nalor kane ka program ka ba mengakum presiden ngadon bat ong ngadon pulsolang spi ke ba yu bat sngap ya kane ka kubor ka ba menta ka long ba ngikum ki samla ngidon sibun ka sap hala ibenta-benta ya ka ba blai wala benta yangi tengim dei ban pelle no ya kata ya ka ba ya ka ba ngidon ngim dei ban rany ngim dei ban kiu banting andai lang ba ka panbon no blai bangin la ban pendep bat ban se raksap ka ba ngidon bat kumju ro hak ba ngidon hapo ka seng samla ka disi benta ka platform la ka institution ka ba ngala bonong ka ban lilat pilenti yang ikum ki samla ha ki bebon ki liang ka ban ko ngala bonong ba ngiyo na ka yang ka seng samla ya ka hikai ngi ka or ka buram hadu ka riam ka beng ka tin ka tlik ka yat ka yang kata ka di ka benta ka ba ngikum ki samla bat ka jeng mentoy ka bangidon hapo ka sing samla hapo ka kunhun balang ada hando kono kon balang ro ha bangidon hapo ka sing samla ka dei kata ka benta ka ba krautam bat ka jeng mentoy ka ba piang tam yang ikun samla ka jeng mentoy ka bangiyo hapo ka sing samla Hadin kene ka program la samru iki kusnam ba per syakinong job hakijing yakop bala pelong hakanehi kasngi la penpu penpingru ya kane ka Summers Fiesta da ka jing simenta jong ka kunhun roy choir ba paunam jong ka jela ka bala tip kerteng kum ka Carmel Atar Amen.
Cùng